ka Miej Kripli Marthong, kaba la 69 snem ka rta, kaba shong ba sah ha ka shnong Mawrang, hajan Rambrai, ryngkat ka para kaba ar jong ka. Hadien ba ka para khadduh ka la khlad noh, bad ka sumar ruh ïa ki saw ngut ki khun jong katei ka para khadduh kaba la khlad. Katei ka Miej ka dei ka longkmie kaba la duh noh ïa ka bor ïohi jong baroh artylli ki khmat, hynrei wat la kam ïohi shuh ruh ka don ïa ka sap kaba kyrpang. Haba ïakren bad u nongthoh khubor, katei ka Miej ka la ïathuh ba wat la kam ïohi shuh ki khmat, hynrei ka trei shitom ha kaba suh ba thaiñ ïa ki thusok bad kiwei kiwei. Haba kylli pat kumno ka lah ban suh haba kam ïohi shuh ki khmat, ka la ong ba kam don jingeh ban phrung ïa u ksai suh ha u thyrnia. Nalor kata, ka la ïathuh ruh ba ka ju leit ban sumar ïa ki longkmie ba armet, kiba lait shyieng, bad wat ïa kiba don jingshitom ha u klong snam ruh. Ka la ïathuh ruh ba haba ka leit sumar ïa ki briew, ka ju buh da ka por, bad haba ka leit ka ju bat la u dieng duh bad phah ïalam ha ka para jong ka, da kaba snoh ha ka met jong ka haduh ban da poi ha ki ïing jong kiba phah sumar. 69 nga dap ha u September. Te naduh mynno phi ju marad ki khmat? La dap 14 snem ka rta. Te haduh mynta nga la dap 69 ha September te ju khadduh. Te phi en katno ngut mei ki khon? Nga en khon rei. Anai na roi. Ka roi. Ta ka lem a khon na bu nga rei ma nga. Ka ino khon slet ma nga roi khadduh te ata wa ka la da wi khon wala. Ha ha. Ma nga rei ma itai khon slet saw ngut. Ha ha. Namar nga en khon rei ma nga pynman khon ita wei. Ha ha. Ta nga bun en ar na roi namar en ma nga roi trai. Dap 14 snem ka la dap la cho khon saw ngut ka sa chap no nga sa rei ma khon. Te haba phi mat la phi marad kumne ta phi hap phi kai phi dih phi trei phi ktah ïa ta. Phi shu en ha ïung ne phi. Nga khem briew, nga khem. Khem. I nongpang i mynpun khon i mynkhlaiñ i mynchitom klong snam i mynchitom BP i mynchitom. Phi sumar ïa kum kita baroh. Nga sumar ïa kita nga suh tusok nga. Phi suh jimat ïa ka tusok ba phi jira da ki khmat. Nga suh tusok nga phong thyrnia. Te phi lah ban suh ïa u ksai u thyrnia ba phi khlem jira da ki khmat. Nga lah. Nga dih namar nga da shu shong sah nga shitom nga khlem ki erat shu khem wei halor wei. Ha ha. Nga shu dih ha chung chung nga buh. Ha phi nga ïa kata ha kata ba kata ha pa nga ïa kata ba kata. Oh, long phi da buh da ka por.